Kum shi bynta ka jingpyrshang jong ka sorkar ban ïakhun pyrshah ïa u drok, lyngba ka Drug Reduction, Elimination and Action Mission, kaba la tip lyngkot kum ka DREAM jong ka sorkar jylla, da kaba leit sha ka imlang sahlang, ha ka 28 tarik mynta u bnai Kyllalyngkot 2026, ka la lum ïa ki nongïalam jong ki seng longkmie na kylleng ki shnong kiba na kane ka nongbah Shillong ban ïathir bad ïatai sani kumno ban ïaleh pyrshah ïa une u jait jingdih pynbuaid uba shyrkhei tam bad uba ktah ym tang ïa uba la ngat ha ka jingkyrni, u ktah ïa ka imlang sahlang hi baroh kawei. Ha kane ka jingïalang, la wan ban ïashim bynta da kumba 50 ngut ki longkmie na kylleng ki shnong, kynthup ïa kawei na ki longkmie kaba kham paw ha ka liang ki kam trei mon sngewbha, i Kong Theilin Phanbuh, bad na ka liang ka DREAM la mihkhmat da u Bah Francis Kharshiing, uba long u Managing Director. Theh phalit phalit, ki long minimum quantity, ka mut ki dei ki small quantity, te ki ai ban shalan da kita. Te haba leh kumta, ban kem u briew kumta. Ka dei ban don ka certain quantity, te kine ki shalan, ki pynduna ïa ka quantity, ban kem pulit, kem shnong, ym lah ban leh, kato ka long personal consumption. Te ka shitom. Hynrei ki don ki briew ba dei kiba leh commercial quantity, ka mut kham bun. Te kita ba dei, ka don ka. Hynrei nalor kane ka NDPS Act, ba dei ka don sa ka Pit NDPS. Kata ba dei, ha kane, mynshem snem, ngi wan lang jong ka Indonesia, ngi wan shapoh Kerala, ngi leh study kumno ki trei tu. Te ha kato ka por ngi ïa discuss bad ki pulit state. Pulit state ki khlaiñ ba fight ïa shaphang drugs. Te nga leh ïa ki wad jingtip kumno ki implement ïa ka Pit NDPS. Kane ka Pit NDPS ka ai bor ïa ka sorkar ban lada u briew u la mlien arsien laisien bad u la don ka commercial quantity, ka aiñ ka la pyrkhing haduh katta ba lah ban seize nyngkong uto uto hapoh ruh, nangta seize ïa ka ïing, seize ïa ka bank account, seize lut katba u don. Katba u don sa seize lut. Te mynta nga da bakla ka ruh ha uni ba san ngut ngi la pynngat hapoh ka Pit NDPS hangne. Te phin ong ba ki pulit kim trei, ki pulit ki trei bha bha. Na ka liang sorkar ngi leh ba la san ngut, how many pending? Sorry? Te ki don sa ar tylli ki case ba ngi la pynkat ha Pit NDPS, ka dang process ka dang ïa. Te kita ki dang. Te ki aiñ ki long pyrkhing. Te ki don ba dei ki wad ba dei ba ki pulit ngi. Te ngi ba dei ïa trei lang bad ka police department kumno ban ïa pynkhlaiñ ruh ïa kane ka ban ïa teh ka kam ki problem. Kaba lai ki don ki legal awareness ruh ngi ïa kan ki legal problems ba ki don. Kaba next point ka dei ka support pathways. Ha kano rukom ngi lah ban ai support ïa kine. Mo mynne ha u ngi kawei ba kongsan ïa ka support ka dei na ki kmie ki kpa, kaba ar ka long ka spiritual support, ka spiritual aid. Hynrei ngi ba dei ngi na ka DREAM ba dei ngi sngewthuh ba ngi donkam ban leh sa kawei ka kam. Kane ka drug, leit ïa ki rehab centers. Bad ban buh ïa ki staff hangta hapoh rehab centers. Te kaba kham kongsan eh ka long ba kumno na ka shnong ka thaw ngi lah ban khap pynkhlaiñ noh ïa kane ka detox. Kaba ki lah ban leh day detox. Ym donkam ban leit sah. Ym donkam ban leit sah. Namar ka jinglut ha ka sah te ngan ïathuh ïa phi. Tang ka rentals hangto ruh kaba bun bha. Te balei ki donkam ban peit ïa kane ka detox centers ka long ba lada ha ïing ka khlaiñ kata ka jingsngewthuh kumno ban support ïa u nongdih drugs. Khamtam ïa u nongdih drugs. Namar ki dei ka young age group. Ba dih drugs ngan ïathuh ïa phi ym dei young age group. Kiba dang lehse kim sngap, lehse ki dang bun ki paralok. Te kane ka monitoring na ïing na sem kaba ngi la ïohi ha ka jingsumar, ka dei ka number one treatment success ka dei ka monitoring na ïing na sem. Balei ngim lah ban monitor na ïing na sem namar ba ngi don ïa ki. Ha ïing ha sem ki kmie ki kpa ki sngewlehrain. Ba ka wan kum kane ka jinglehrain ha ïing ha sem. Nga ngan ong ïa phi kawei, uno uno u briew uba poi ha kata ka por ba u la kyrni ïa ka drugs, um sdang ïa ka jingdih drugs ban pynlehrain ïa ka ïing ka sem. U sdang ban dih ïa kane ka drugs namar ba lehse u don kano kano ka jingshem ha u, kaba pynlong ïa u ba u donkam ïa kata ka instant pleasure. Kata ka jingsngewtynnat ba lehse ha ka jingshem ka jong u ne ka khynnah ngim lah ban tip ïa kata. Te na ka liang jong ki longïing longsem kumno ba ngin kham ai mynsiem ïa ki, kumno ba ngin ïohi na ka shnong ka thaw ruh ba ngim dei ban condemn palat ïa ki. Namar bun sien ngi ïohi ïa ki ba dih drugs, ngi ong, oh, uba sniew. Namar ngi ka class 8, 9, 10, ïa kito ki shim bynta, program ha shnong ka long ba donkam bad ba kam treikam ïa nga trai lada ngi lah ban leh ki grassroots ki activity na ba ngin ïoh ai ki program khnang ba kin long aware na em. Te tang ba ka jingeh ka long ba, oi, ki counselor ngi ïoh, ki resource person ngi ïoh, tang ba ka jingmut pat ngi hap ban lut. Te ka social welfare ngi la approach, sien ngi ïoh hi tang ba ki jingïoh ka dei input ka jingkattu ki jingkylli jong ngi. Te ka counselor ki la hap ban sa ïa noh, la shu ban apply ïa ka. Ka treatment ka long totally free. Ngan ong da shisien, ka treatment ïa ki BPL family ka long totally free. Te bun ki longïing longsem khynnah jong ngi ki dei na kitu ki family. Te ka treatment ka long totally free. Total ki jingthiah ba support government ki don 140 tylli ka liang state. 140 tylli, 140 tylli ki jingthiah long ki beds ki long. Te hynrei ïa kito ki bym dei ba BPL family kito da hap siew. Te siew bynta ka long ba ka shong la ka jong ka rehab center. Ka don rehab center ba shim tang 10 hajar, ka don ba shim 8 hajar, ka don ba shim 12 hajar, ka don ba shim 30 hajar. Ka shong la ka jong ka. Te kane ka rehab ne ka don ar bynta. Kane phi dei sngewthuh. Kawei ka dei detox, kawei ka dei rehab. Phi uno uno khynnah ba mynjur ba kwah ban leit na ka rehab, u donkam ban leit sha ka detox. Lada u kloi ban leit, because ngi ïakren hangne, ngi ïakren khamtam mainly ïa u heroin. U heroin phi dih kumno, phim dih kumto phi shu dum. U heroin phi shu dum. Mar shu dum ki wad u thied. Ki wad u thied, mar shu dum napoh Tesla ka leit direct sha jabieng. Da ka la leit sha jabieng, uto um don control shuh lade. Um don control shuh lade. Um lah ban decide. Na kata ka daw phi i bun ki khynnah kiba ngat drugs, kim sum, kim sleh, kim bah, kim kwat paralok, kim don interest kita ki. Kato ka jabieng, uto u drugs la rung uto, lolo mu shu. Uto, kato ka jabieng jong ki, ka shu ong beit, lano ban ïoh biang sa shisien. Kata, ka shu ïa kata. Kam don issue. Kam ong, mynta ngi ong la wai kane meeting to, ïa likai, ïa likai shi ïew, ne likai shi suja, ne likai shi ward slave, ne likai kata. Kam don ïa. Ha, ka clear jong ngi na, ka dei tang kata. Lano ban ïoh biang shu wai. Jingdum. Man ïathuh ïa phi lei kata ka jingdum phin sngewsih. Nga dang join nyngkong ha u ai, mynshwa snem November, hapoh December ki ïalam jong Kong Wanda, Kong Doctor Rika, ki ïalam nga sha Mawprem, ban ïakynduh ïa kine ki long meeting, ki long ki jia program jong ki, te ngi ïakynduh, nga leit, nga ong nga kwah kynduh. BPL ki ong ka long free. Te kine ki bym dei BPL pat de, katno ka don. Nishkun ïa kong ïa phi. Kata i Nisha Shira, kata i Social Welfare Officer, peit ïa ka anti-drugs na ka Directorate of Social Welfare. Kawei ong ba la ong ïa phi, phi kylli shaphang ka Government Hospital. Hapoh Civil Hospital, ki leh dang detox as an outpatient department. Te ka government, kumba i la ong sa, ngi la support hynñiew tylli ki rehab centers. Te, can you just, ha kito ki rehab centers, ngi sumar ei.